hublai ya pi baro kapang kaban kran na pi menta galong balai Hebrew kidi kya kene kijinggeli kayarap ya nga badapi ban lap tenra ya kadau balai bagi Hebrew kidi kya ngin syam ya kene ke jubab jong kene kijinggeli na ka gospel jong Matthews kalong kaba hinyau kat khot kaba lai do kat sa hakabau Jesu la terwa hangi iwe atli gilan bagi la banjit tang uwe na kini gilan uwe ulan dadang yang ban poi seying mane ban yo kijing ba man sim ban jingger ku na ublay uwe ban ulan dadang yang kan yarap yangi ban poi sya ka one store dan sya ka patakya hakabangin yo ya kakyan kum juru nginyo ka jingtim na uksoy tiga ba pensusi ya ublay galong bu nangi ngijit ya uni ulan ban poi sya patakya kaba pen kemen bat ya uksoy galong hakaba bun ki pa rengai jongi shinrang bat kumju ki kenthai hakaba gijit na uni ulan bat maki kelayo ya kakya kum juru ka jingtim na uksoy tementa ginwa chusu ya kadau tenrai balai bagi Hebrew kidi kya katkum kejing pule katkum kejing syam ha kejing im junga kida gini benengkong ki company kya ki penmi sibon jat ki kerteng bar ki rong ki bai bang ban pe ba ki company kya ki penlut da ki $1 million na ka banta ban ai advertisement ban kring ya ki Hebrew bakin di bakin yoru kejing tim na uksoi hendrai pan ki company kim penlut watang si tengkaru na kabanta ban pentip ban maham siapang kejing ma lada maki kidi ya kakyan kabalai kejing ai laisan ne kejing ai pathar kejing sya pathar jong kasnong ka thau ban syat kyang kumjuru bande kabasau kikme kikpa kibadi kaban seluruh ya kikon bakin persyang ban bot ya keduksa jong kikme kikpa kabasan kadau kadai jong kikme kikpa bakim dan porsu hakani kejuk bamenta ban belut po bagi kon ya kapo jong ki ai kambon ya kakam kajam kaspa kapau ki belut ya kapo jong ki ha ki mobile ha ka television bat ki paralo ki khon pa ki sa kon swat ka ban reu ka jing bong sumar bat pe ngor jong ki mekik pa yala ki khon khamtam ha ka por bagi dangdam khat a hadu khat kandai snam karta namar hagini ki snam ki kwa ban persang ya ka e ka ba ki tep bat ki i ka ba nyau ki mekik pa haga jaka bagin ai jing e yala ki khon penbang ki tem ki tela ki berngem ki besit ki sho ki da kene ki jing long jong ki kme ki pa ka pen red men sem ya ki ba ka ban jingai no e ki na ki kme ki pa ka ba pra komta haba kam don ju ka jing e ba ka jing jan ba ki kme ki pa ba ki jan no ba ki paralo don ki paralo ki basneu hakaba maki kila pensoy yaki bar kila pengop yaki ha ka jing di kya jing di drop bar ki wei bar ki kam snew kaba kandai ka jing pen i nuksa jogina hikai ba di kya ya lagi kana skor kaba sipau ka jing duna ki awareness program na kaliang jong kasorka jong iskor kasinong kathau bakum juru kabalang kabakhat we kajing ken sting balat jong ki kristan ya kajing imense kumta ka penlong yaki bakin ngom ha kajing supha jong ka pathai khamtam ha kajing ikyan ko baralo baro habang ya i hadu kanne kinong di ikyan yanungin kenno hatungin kenno ya ki company penikya hatungin keno ya kinong syat kya hatungin keno ya ki kmegik pa
atau ngin keno ik paralog ne yan no ngin keno kejubab junga galong kane kadao tanra jo gine baro kadai kamon jongi hi simet om dei le kiwe pa namar kiwe kisu penbor handai karai kasyong happy kasyong hanga banong hoot ne banong em ya kakia de shwa ban penkot ina thok khana longkot sepang ke jing em jong angot sipara kini bar angot sipara ge don imei ilong bati breuti blai nangta ipa jongki ban ilong nombo at papo nam ha snong jongki perkumare ka yingasam kumjuru ya kasnong gatham ikini bar aru klehe lasan hakata ka yingasam le ban pule na gajo gaskul le jenseng man siu blai na gajo ka ying mane le ka banang he langsan ne khun ban kong lasania no ya ka jing pule langop ha jing di buat par kiwei par kam sneu ne khun ba arpat long mar khong pong ya ka jing long ga jing u hakaba ma u ulong ba ko ngo batip sngi hayi ngasem haskul kumjuru hakabalang perkasno gatham tega banang he langsan une la yo ekam gajam par la tre la kata te ha gasngi jong ka jubili sungkurim jong imei pa jongki nang tau rang ba snong jong kata ka snong la kali jingkli yang dei khun balong kong long ko ba cái ba pelong ya phi hadu kan ne pe pele ra ya ke ngasem kumjuru ya ka snong gatha ba ka ta ru ya ka jing ko ka jing khia ka jing phi nang ta uni khun balong kong ru jiba ko gum no pitem wong ka ne ba lo de na ka dau jong pa jong a ha bai pa jong a lawan cha ka ngasem ba ka bu a la sho yang ni la sho ya imei jong ni kan ne ka de kaba kejinglau jo ipa kaba mangaru ngabot yang jinglau jo i tiu rong wa snong la pha song na u la khot inu u ba long ko ba ke kaba pelong ya phi ban pen ya phe ya phi ba neu khun ban kong neu nan jo phi neu khun ba a ba long ka dau tan ra jo kejinglau jo nga ka dei na ka dau jo ipa jo nga ha ka ba i ba ipa jo nga i bu a i sho yang i isyo ya imei peleran ya ke ngasem ya ka snong ka thau ya ka balan kum ju kum ta ngasim karahi dala ding ong nganam long kum ipa ya ke ka bai pa la peleran kanan ra ken sai simbat ya ka na ko boram jong ka ngasem ba jong ka snong ka thau jong ka balan kum ju ko paralo baro menta tu rahi ma pi kwa ban bot ya ka nuksa jong neu khun banong kong neu khun ba a manga pat kiwe kum ju ki su a jing mut ya phi ki a jing sneng ya phi bai ban pen trai kam ya kata ka shong phi iwe pi wei ban rai man ta phi kwa ban bot ya kunuk sa jong khun banong kong neu khun ba a le si bot